Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam shnong bad ki nongshong shnong jong ka shnong Killing, Ri Bhoi District, kaba don ha khappud jong ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam, ki la khie bitar lep ïa ka jingleh donbor jong ki briew na ka jylla Assam, kiba la rung hapoh u pud u sam jong ka shnong khlem ka jingpyntip ïa ki bor synshar ka Ri Bhoi District bad ïa ka dorbar shnong Killing. Katkum ka jingïathuh jong ki nongïalam shnong, kine ki briew na ka jylla Assam ki la wan rung jubor hapoh ka shnong Killing ha ka 11 tarik u Naitung 2025 sha ki karkhana tylliat maw da kaba kam ba ki dei ki briew na ka sorkar Assam bad kiba mihkhmat ïa ka kashari jong ka jylla Assam bad kam ruh ba ki la ïoh bor ban khynra ïa kine ki jaka. Ki nongïalam shnong ki la ïathuh ba ki la ïoh jingtip ba la lam khmat ïa ki briew na ka jylla Assam da u Jitul Deka. Hynrei haba ki nongïalam shnong bad ki nonglum khubor ka Ri Bhoi District ki la pyrshang ban kylli na u halor kane ka jingkhynra, u la kyntait ban ai jubab, hynrei u la phet krad pynban na khmat ki nonglum khubor bad mih syndon napoh u pud u sam jong ka shnong. Ki jaka ba ki briew na ka jylla Assam ki la leit ban khynra ki kynthup ïa ki jaka kiba hap ha u pud u sam jong ka University of Science and Technology Meghalaya bad katto katne tylli ki karkhana tylliat maw.